Tinggal perkat kat bangadang penkre nga perkat kumne ngongan ya tukana yu kenyi nansi kaingan keren yi nansi nomar ide tang ba ibadang tang lai spa nrupsan teli gisngi bat ladanga ong kumno ru kan nemrung ha kejung jeng perkat kejung i bat dei hang ne nga perkat no ban ong ban keren na iki kmi kikpa kidei ki wei ki no ha kan okar kwam na ka benta inansi hilong kita kinong yalam lenti bat dei hang ta kaba bun sen habanga yo ban ya selok hakum kini ki singi kum kan ga singi khama lada de kito ki ba khatsan snem cheneng la ban sneng yo uta bala khatsan snem cheneng khnak namar ba la ban kot ya ka bor sung thu te kum kan ni ko por kikmi kikpa ngatharai hi bro arnut khamtam ngai kren ni mi kha bat mi e ngatharai kede ga singi ka komen ma namar ba ini khon jong phi iladap mta singi sisna bat dei hang ne phikhot ye ki bahyeng basam phikhot ya ka balang phikhot ya ki himmen ki para ban ya lumlang hakani ga ying gasem te hakani ga por kat ba ngadang perkhat ngoong ngan keren ayu lada ki ni pulei ka bible sepang ki kmi ki pa ni pulei sepang ki khon ni yo sibun ni yo kam e banwat ya kum kita git khot na ka bible henry ka ba e ka long ka e ka kentin phin ai ka e ka kentin ka ba song nong rim ngane ka e ka kentin ka ba kit nong ka ba kit jingmut na ka benta ka jong phi ha ka ni ka janit ka ba benta te hoet habang pulei ka tin ka jong plei hakani ko por dadong ru kajing ikai ke bakran ru sipang kajing long si kurim ke bolong si tengah kata kadi ke ketin ke jong blai ke bakran bat hakani ko por ngatrai ke ai ke bakan kamban ni kita hikimat nomor ba kadi ke kamram jong ni ya ke bangin wanra ya ke kubor nawata jong pi kum ke long yeng long sam teto ka ketin ke jong blai ngan wanra di ini benta ngan pulih nak Siti seki kolosai kalenong kebalai ke dekat ke bakatnya ka ongkum ni te ki ai baro ka bab hile ha ka tin nane ha ka jingle tole ya baro ha ka kertang ujisu uba uturai da ka ba aingu ha u blai uba upa dau kai ka ba ko ngayo ya ka kenten ha kani ko por kolong ha ki ai baro to aingu yau blai ha ki ai baro ngatrai pidap da jing sungu tharai na ka benta ka jong blai nam ta i nansi ka kertang ka basum tonak tabu ya kamat ha kani ko por kolong hangno ki kni kikpa kimbu ya la ki khon kani ka kenten kaba lesi la bonong ke kenten jong ke jingkit klik ke kenten jong ke jing sim khia ke kenten jong ke jing ba klik ya ki ai baro ngathai pidon ke jing ba klik na ka benta ke jong i pidon ka ta ke responsibility na ka benta kuno ban pensan ye i ba de yang ta ka mi ke ni kenten hano ki kmi ki pa kimbu ya lagi kon kanu ka ai ke status jeng ki kun la syai anda kila he ka ai ke status jeng ki kun baki bri kila bani i ba ilong kumto kuma ilong ba dei ni ka ngat ka bangawan ra hakini ko por kalong ba ki kmi ki pahi ki dei kita kim kamat na ka benta ki kun ngakan mau i ka por ka ba ya songkai betuen basan kadang ni ko por yang ani kejingnya tur masih hang tepok senyum kebal isyirkai kejingnya tur masih hang te senyum kejing syirkai wi masih ulat tur wi masih ulat tur wi masih bad hak bakdu kita ki masih kim lelei berar hendrai ki tigi senyum barok kilalim kali kai ke bangakwa ban mat ban bu ya kejing perkhat hapi galong lada pi ukpa ba pi ke kmi pi atur syai pinbu ya ka lawai jeng ki kon kadai ne syai pinbu ya ka lawai ke jeng ki kon
lada kikmi kita kiadan kata kejingutur bat deh ni ngabu ya kini gamat kalong ba hangno kikmi kita kinbu ya lagi jong kikon kaya ke status kaya ke jinglong jongki ki jong kikon ki jong pi bat kaya ke ba kikmi kita kin sarong na kabenta kikon ani ikon jonga ilalong ilapas ya kata ke BA ke MA nang ta ikon jonga ilapas doktor engineer kata kedai ka kabaki kne kikpa ka kamram ko jongki ban penlong ni kikon kiladon roh ke jumut jing perkat ba ini ikon jangi ngin le kumta ngin penlong kumta bat kata kedai kilabuk lupa kaplan pikan mau unen renda mudi prime minister jong dari India uang hadin bangala job ya ke election sis pas ngan plan uang sis pas ngan plan ban yalam ya dari India mentah haka election ga ba mentah uang to kakten ko jong blake lengba ka siti sa ki kulusay ga lanong ga khatpra kong ko ki kentay to penhapo ya lagi halaki tinga jong pi kumba day king how to ride kanay ka sneng ya kita ki long ki arngot ngan sawang sa kijing sneng sa ki kun pat bakuno ki kun ki long kahune kakten jong blake kong ko ki kentay to penhapo ya lagi ha ki tinga jong pi kumba ka day how to ride kadukot ka babot kong ko ki senrang to eat ya ka tinga but what long ki babitar yak yaki walang ki babitar yaki kanay ka mat kabanga yo bansat na kakten ka jong blay kalong ba itu ijeng itu kana kabanga ladepan ay mene umasiyatur kikmi kikpa kakmi katengah bat utengah lane kakurim bat kakurim kini kita kinong saindur ya kalong yeng kolong sam ban penwandur ya kata kayeng ha kata karukom kabak kepertai bat kayeng kasem kan yo ya keburam na kita kikun kikti kejong pi kakten kejong blay kamkut tang ban susneng ya kikmi kikpa kakten kejong blay kasneng ru ya kikun kaong kumne ko kikun to ko ya laki kimi kikpa ha ki ay baro namar kani king galong kabak pensu bah yau turai nulis meneng on ya kani kentin kaengan bu imat bangan ay inansi handrai kani kaktin jong blay ka kren inansi tangba inansi impat kot bor ban suthu ya kani kaktin tangba kaktin jong blay ka don hang ni ngayo ban penpuli pi ba kani kaktin jong blay ka ong ya kani kentin kadkhot ka mabot ka ong kumni ko kikpa siap kakren yukpa ko kikpa wat penbitar ya la kikun jong pi yo bakin thop ko kikpa lesengan at so kendak siwi bentak siwi kentin ko kikmi kikpa wat penbitar ya kikun yo kithop ngatharai ngasuthu ya kata kadam kepor ba kikmi kikpa ki jong pi kikren ya ka ai ka bab banyalam ni pi sya ka ai ka bab ha dan kepor ba phiro phithot denem de hantang wadra ya kani kejuk kejing kamat ba kum kikmi kikpa ka don kejing kri ba wat penbitar ya kikun henry ka ai ka ba phide banne ka dong ba phin yalam ya kikun ha kalenti ka badai tikikun kajing em kajong kikun mika wang gumni naba ukun pen jang burum nyukpa kakun kan yang persyak ela kakmi kidan sibun kit khat chadin ki kentin ka ba yo ban pule henry ka ai kamat ka bang akwa ban bu hang ne ka long gumni umika ukuran uyathu lupa ya ka ai ka ban saja haka petang benriu ka jonga bat jongpi uang naba ukun penjak buram nyuk pa bat ka kun kan yang persyak yala ka kemi ka thau ya baro ki jenda ladai kentai ladai senrang
But day hani kani kekten ku jong play kong. Mika ui da ke jingi pau ku jong kolong ba uang. Kikni na ba ukhon un penjak buram ne ukpa ka khun kan yang persya. Yala ka kami. But day hani kekten ku jong play ku ngana krem mane kong. Ko kik pau wat penditar yala ki jong ki khun jong pi yo bakin thut. But day hani umika uang bakin pai kata ka sngi ba kita ki khun kim salia ban penjak buram ni laki kmi ki pa bat ban yen ni le persya ya laki jong ki kmi ki pa bat de ni ka mat ka ba hak ni du ka ba ai pi mene ka subject jong ka ong hang mo ki kmi ki pa kin bu ya laki jong ki khun hang mo ki kmi ki pa kin bu ya laki jong ki khun bat de ni kini ki kenten ka ba kakten ka jong blai ka pen kenau na ka benta jong pi baro arnyut bat ngong ru mene baka phalang ru yangi ke be syang hang ne ha ka ne ke janmet ke ba menta hang ngong nimbu yala ki jong ki khon ha ki ne ki sngi ke ba menta ka babu umi ka wang na ka ju kalan umi ka menong ke ba ben nyau dekat ke bah nriu wang ka persa kurim persya ila ka kiau kurim bakin nong shun ubriu kinong kibriu kibadai hayeng jongpi kene ka keren ru ontang nyapi arnut kai baro arnut henry ka keren ru ya ka longyeng ka jongpi ka bami uktau ka bami ka kiau bami mika bami parat badai yang ne ka tem jongplay ka penkenau ka ya thu lupa na ka benta ka ni ka pateng ka jongi kong ka persa kurim persya ialah ka kiau kurim ba ki mongshun ubriu kinlong kibriu kiba dei hayeng jong pihi ka kitab jongki ka kitab Deuteronomy kalanong ka ba arhuai ka dekat ka ba arpau ka penkenau kumni bat kin yaong bakin yaong te haki temen basan kanong ba jong uni ukhun jongi unong uba mutlap uba mutlap bat ubakat lane basaya ko ngo ya kaktim jongi unong ubakar bat uba buai hi bun sen na ju perkhat ya kene gijing perkhat na ka benta kal kilongjin hakine gisngi ki bamenta kikmi kikpa habagi iu khun lada ki yi lagi jong ki khun kikeran lagi jong ki khun dan kapur ka bang ayo banyak keren he ong ka kmi pinya keren so itu buat pinya keren so itu kena dekat balai kami nak sentor jong ki kmi kikpa ya lagi jong ki khun hato kan dan mo kapor baka kami baru pa kinong hat pinkiran so itu buat pinkiran so itu kena tu ngayon singaw ya kata kenten kakten jong blay kak ya tu lupa bat kini kisngi menta kijia kum kita na kita kibakha lang kita kinong kaya bapelong ya kan long ring yang jonguta na kakpo ka jong alakha na kasengkai jong alakha hendre nga benyu na marba ulong uba saya ulong badakat ubom kongo ubamo telap ubamong hakata rukom kata kadai kabanga ong nya pi menen pen kenau biang ya katuga mat bat ke heading ke jonga hango kikmi kikipa kin bu ya lagi jong kikon inansi di dangret tapi kadai ka kamram jong pi kum kikmi kikipa hato hakasni ka ba lasyan ladap inansi kat pra arpo absan snem tharai perisya tang si ka kena buat pikirman kum kata kum kikmi kikpa dei hange ka mat ka jonga kalong hangmo pinbu ia laki kun kikti
Hakano ka status, hakano ka long rin yang jong ki khôn ki jong pi pin bu. But they le ka ni ka tem ki jong play kong. Kin nyu ben om tang ya ki breu. Om tang ya ki breu. Henry wat ya kinong yalam balang. Wat ya kinong yalam nem. Wat ya kita kinong yalam sinong. Wat ya kita kinong yalam thao. Kini ki khôn ki jong ki. Kinong ki ba set la iki. Ki set la iki. Ki nyu kor iki. Kung balong mentah gini gisngi ki ba mentah. Ki breu ki msale syuk wat bantu hayeng mani. Msale syuk bantu wat hayeng mani. Mano betul. Deki khôn jong no re jong no. Deki khôn jong no re jong no. Ki ba le ia kene ka kam. De hang ngawan ra ia kene ka jin perkhat. Na ka benta ka long ying ka ba thmai ka jong pi. Te ia ka long ying halor mau siang bos kam. Kenang ba ka umsaw kawan kal air kawan. Ka jing kawan. Kata ka ying ka ba te halor mau siang kam juki lano ru. Dene Kam juki kalong ying ke jong pi. Kam juki kalong ying ke jong pi namar ba pila te. Hau tau mau siang ubas kem. Wei to mau siang ubas kem nam ta jongi. U Jisu u dei u mau siang ubas kem na kabenta ke jongi. Lada haying sam jonga ba jong pi nim don yo ta u mau siang ubas kem. Pitep kan long tik kum kiti ki masih yatur. Long tik kum kita masih yatur. Yatur baik. Ndan ba mensau, ndan ba iyu henrei. Ki khôn ki long kum ki plang. Kum ki nyut ki bala lem lengkar hamadan. Bad dia ni ngakwa unra ikan ngamat kalong ba tu perkhat. To bu ya kejemut jing perkhat. Inansi ide ikon ba ie jong pi. Karena kajing kuman ba ikon janga idap si senam. Doat i paik ngatrai i kuman ikon isnga iplong. Handai hangno pinte pin bu ya ini. Meye bu hangno ini kun jong pi. Meka hangno pin bu ini kun jong pi. Kong perisya hangno pin bu ini kun jong pi. Habang hangno pin bu kamut. Kajing hikai ke bakum no pin ai i. Dena. Habang hang no pin bu ye ikon jong pi kamut pin kai kajing hikai pin ai lagi jong ikon. Ka kita probek long belai pau gat khot ka bakhat wei. Kaya thulu pai ka ni kentem ko ang ne. Dan kapateng benreu kabatem yu pa jongki bat kabam kerku yala ka kwi jongki atrai pilu pilai iya kan ke jet benreu ko bang im pilai i ya kan ka pateng ke bang ni im mangi menta kaktin ke jong play kong dan kapateng benreu kabatem yu pa jongki bat kabam kerku ya ka jong ke kemi ke jong ke set nyau sisa bat kita ki de ki khon ki bam set nyau ki bat tem batla ya ki kemi ki pa dan ngi ko por dan wi ba yang idang suwan hang te jan hajan yeng jong ni ngadang sa hakat harut surok beli kata-kata le hlang te neng me mi klemi mi syong khop hayeng ngasno to khun la tim si tim sang ya la jong ka kemi la jong kupa banai ni mimlek ni ente ngang ya ka semi final tapi pinlek banai ni hap lek dal por final namar balai man la kamet ndala wan ukun dala bu ai slem ban pliyeng ka kemi la ne kupa tebut la ada ketim si tensang klem buram ya la ka jong ka kemi ka pa bat kata ka di pateng benriu ke bang ngi emo kata ka di pateng benriu ke bang mangabat na pingi em ba de ne nga kwa ban bu i pi kalong ba pila i lupa i kita ke pateng benriu pila i lupa husiar kenang ba pin light na kata ka jinglong jong ki briu
hakini kisingi ke bamenta kasih dia si kinong rom galong beningkong kadekat ke balai pau ko angum ni kinong kren siar pasiau kinong kren siar belap kinong sun yau blai kibalale ben kibale krau kibak kren sarong kinong thau but ya ki kibasniu ki bom ko yala ki kme kikpa kita kinong keren siar, kita kinong keren blap, kita kinong keren pasiau, kita kinong keren harukom kiri kikon namar babalai ang lukhar घर से शिक्षा नहीं मिला kabamut nalajong kayeng ni klemyo ya kejing ikai badai hanta kikon kinami na yeng plak ada ketin ke basniu ai plak da ketin ben breu plak da ketin ya lorni breu badai mano de kikon ki jonga bad ki jongpi ngau menei pi bangi ni layo kata pateng am dei tang mangamo bai kan ke pateng ben breu ke bangi im ngau mene to husiar kenang ba pinlat na kani ka benta ngong ni ka tu kenten ka bangalabu la khamat ngong hangno ki kimi ki pa kin bu ya la ki jong ki ko kenang ba kinlat na kini ki jing kinlat na kani ki jing shirkai ka ba kani ka perthai ka jong ba jong pi ka ban yem kam ai jing kemen ya ki kimi ki pa hakini ki singi ki ba menta ngadan ukun uba mentau ladap khat nyau snem stang bandap khat prasnem ukon chenrang pitip ngam nang thia habang thia men dang akren hot ken pa piwat ku slai se dang banga kum ukupa ngam nang thia balai ngapar khat ya kani kalawai ku jong u kai ka banjia hatong kai kata ka banganga kuslai bakata ka jinikai ka banganga ai hato un ko nem ya ka ai ka banganga hikai but dei handi ngau knong ngau warning ya kan ka long yen ka long sam ka thmai ka jong phi ikpa jong inansi but ikni jong inansi ban kikna phi ye inansi ba phinda thia ha ka wei ka por inda lakam samla na lani lakang dang samla ba pinyo te suk men mi pinam lang gumalong banga ngadu ngalang ka por ngwa thia de ngasu thia tang men andre ka khmat ka pek ka skor ka yo snow ba kata ka de ka bami nang ta ka de ka jing khuslai kai ka lawai ka jong ki khon ki jong kumju na ka benta ka ni ka longyen ko long sam jong pi ngabu ya kan ka mat bap hidai ban perkhat ya ka lawai jong inansi kuno inang nang ni sikmat kai ka jingim ka jong i kitab sam ka basis pa ar punyo ka khat ka balai hadu ka besan hakmi ki kun kilong ka jinyo kan tiu trai bar uso ka po ulong ka bainong kum ki khnam hagakti ubak lanbor kum ta ki long ki khon ki bak nrao sok utau breu ubak rengkap jong u kadap daki kin om le ran ken habaki yakren bat la kinong shun ha ka khrdap pi kakten nong wei kakten phareng kong your children is the heritage of the Lord. Ki khon ki jong pi ki dei ka jingyo kenti ka jong uturai. Ublay ukwa banyalam ya ikhon jong pi. Ublay ukwa bankam kenti ya ikhon jong pi. Ki khon ki dei ka jingyo kenti jong uturai. Pin ai na em Syau terai kumba pinalay hakani ngasni ngasnyo banong ayo you blay kani gadi ka wei ka lenti ka ba thmai na ka benta jong pi
kum gayeng kasam kami kepa jong nansi pi ai yo utrai ka bestam pi khat yangi kum ka balang banya tei banya slok bat pi ha ka ni ka janmit ka bamanta kani gari ka lenti ka basyai ka ba PPIT ya inansi syau turai gaksen jong blai ka ong kum ni ki khon ki long kum kita ki knam ki badan hakakti jong ubak lain bor kum taken ki long ki khon ki bakn rao ki khon ki long kum ki knam lada ki kme ki pa ki set chato undei chato lada set chato udei chato namar ba balai namar ba ya une ukun ne ya kane ka khon la disiplin ya ki da ki kme ki pa la disiplin ya ki khon da ki kme ki pa bat dei hanta kaktin ke jong play kaong sok utau breu uba ka rengkap jong u kadap daki badap haka rengkap kadi katu ka boceka babu uknam bakip chadin sok utau breu uba ka rengkap ke jong u badap daki banut daki taki knam ke belong ki khon ki bakomo ya ki kme ki pa ken nom le ran ken habaki kran batla ki nongshon haka kherdop hangne kawan ka jing snow saram jong ki kme ki pa lada ki don yakum kita ki jatkon haki yin ki sam ki jong ki bakko bat ki balet ya ka ei ka baki kme ki pa ki hikai bat ki kme ki pa ki hikai da kata ka lenti baki khon kin he kin san ha ka jing tip breu ka jing tip lei shua bangan penkut no ya ka ni ka jing ya slok ka jangai inang si nang ni chakmat inang he inang san atip naladap laisnem sausnem kikmi pas dang sak khore na ka benta banwat ya ka jaka pule na ka benta ka jam i sang sak ban hikai yaki kumno ban nyau 1 2 3 sedang ban hikai sakap no ban shu pertubut ABC lane ABK kata kita kikmi kikpa ki ban ten ya ini kon hano kikmi kikpa kinbo ya lagi jang kikon kaktin jong blai ka ongum ni te ha ki ai baro kabab hinne ha kaktin lane ha ka jingle tole ya baro haka kerteng ka jong Jisu uba utrai da ka ba aingo ya ublay uba ukpa dao kikmi kikpa kindai banlong ki bariu blay kikmi kikpa kindai banlong ki bako u ya ublay bat dei hangta kiknam kidai kikon ki jong pi siano pinsiak lada kikmi kikpa kila dap do mensim bukut ngat harai ngat nom artatin baki kun ki jong nga bat ki jong pi kin inlong kum utau knam ha ka rengkap jong ubak lain bor wei to bak lain bor ki kmi ki pa ki bat ya gerenti ban siap yo knam bat u knam udai bek house sok pedung bat dai han ni ha ka ni ka por ngan penkut no dai ni kentien ka ba ka probet ka ba ar pu ar ka dekat ka ban riu meneru pastor la penken mau ha ka jingduai kini kenten to hikai u khna ha ka lenti ba udai ban lek te un om kenria na ka wat haba ulat teman to hikai u khna ha ka lenti ka badai ba un lek te un om kenria na ka wat hadin ba ulat teman kenten ka bangi kram ha ki khasi ke jangi angkum ne to penbet yu deng kat ba udang lung to penbet yu deng kat ba udang lung khnang la da pi penbet andau la yao neu deng ut kedia no pa kani ngari ka por ka badang piang paka bhana ka benta jong pi ki kmi ki pa kuno ban walam ni khon jong pi sya kalenti ban penyadei pen itu yo Jisu hai nansi khnang ba ka long yeng long sam ka jong pi kan long ka badap ka hai do man si